Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uway samla ula do aino yala ka jong ka jing em kat ba uway pan ula men saujor haga jing jia ya tengko kali haga sngi ublay hamau karwan uniu samla ubala khlan udai yo ubala tep kerteng kamu syampang lin lingdo arpulai snem karta pada uniu uba men sau ubadai ru unong nya jong ka bany udai uyalam bok lingdo pat baro arngut kidai na kasnong maulang wer Southwest Khasi Hills District kat kum kit long khubor bala yo lum ne kipulin laya tho bagane ke jingjia kala jia ha ka por kum ba architect no phai sngi ha ka ba ka bike ka ba dei de ka polsa rongyong ka ba dan registration number ML not sun e nyo san iwei ka bala nya do yalam bok lingdo bat ka bala don lang bat usyampang lin lingdo ka bala yatakho bat ka wei ka kali alto ka ba kamai ka ba dan registration number ML khat R khanda hin reo R hajan ka civil hospital mau karwan kini gi arngut kilami na maulang wer ban lech mau karwan kat ba local taxi pat kadai ka bangmut ban lech on breu sha maurang lang bat hagne ga jingjia usyam phanglin lingdo ulakhlat hashen bat yu yalam bok la penkit no marmar sha civil hospital mau karwan ban yo ya ka jing sumar hagabaya dei bat kene ga jingjia ki pulit hadu menta kidang penlong ya ka jing tokin